Hachwa bangan sedang hik video perlok aku awan itu HP thì cái video ngamut ban batai pi kum no bila ban peja ke stream bat ka play game artan aka mobile stiang ka game bat stiang ka YouTube lane kiwe perde ki apps dengan ikai no pi menta te mantan ru ban ong ai te perlok ki bala jule kai YouTube apps bangai kai pi man shwade mentak la ya sau banai ne san banai tharai YouTube apps ki hoit kimpat ban reu apps henre ki khang ban reward ki khang ban yo men yo redeem code lene ban yo pisa na to tikim ai shure kamta ke su ai ban le kai lene ban su page ki news tang kumta mar phila ya mut pa nga dei bathok nga dei thok to ka apps te kamte rama kumta ale hak to por ka dei ka ching shahi amba kumta kam dei shu te kumba phele I haka top nil ro ngala chin mai to ki video tama klabon perlagu ba shu one text mentan shu one text men hakane tengah skwa bani tu ya taru te shwa bangan sedang men pen I phi kata ka setting ba phin lej ben yo page tiang ka games tiang ki ve ki apps ta akar paru I phi perlog ba phin ai dang ki subscribe leni ki like ki jong phi nang bangan la ban batai shu phi ki jingdon kam ki jong phi tangan play no sinton ne kane ka setting jong kane ka mobile ngan chu batai tang ni baton kam ta phila poi hang ne dei play ka setting jong phi ta phide ban ya nyo ha ne ha special feature ten da phila ya yang to bade sapik ka to ka split view hang ne ken phi yo ne phila ban on ne kane kam to da phila de kam to sapik kam to ngade barapor ngasih on bayune pidon kaman on tang ya ne te ke mobile yo le se kam power ka to ka setting phila ban chu shang ne SPLI split view hi nam ka to klami phin chu ai no hang ne tang to klami te kan video ka balang kot ngakwa ban tips phi ya kita ko prolog ko baju badon phone dan ka ma ki bom nang ban join tournament man join yu ha ke game por bale live stream khnang ba phin yo klo yo password khnang ba phin yo klo yo ID kumne banga batai phi ata kar kom de banga batai phi tape da phila dep kumne dei option den da phila dep kum to subu ngan play ka YouTube kumne tape ngan play ka YouTube phi de ban highlight tali ki finger jong phi ki parim ti jong phi de ban nyan nap try shaneng kum to tenda phila dep kum to sa ipad yo ne ban najrong ayo ne ba long kum ne te video ban ai no kum to de phila ban play ka game kum to pai ta kala ya jong pe kala ya untuk kala ya sting ka game bat sting ka YouTube phila ban le kai na YouTube phila ban pe ni YouTube phila ban le kai game siteng nda phila yo subu kum ka video to subu anda type no hame kasuk baba pe kum don jing to de yera don jing to de yera phila ban le kum no belenga ta sape kum to phila ban to ID kum to na pin yo kloi bhaya ke am pin kloi ban yo join ke room bat tournament jongno bale live stream
tenda phila diap kumto bade phila ru ban switch nani situ do youtube nang to situ kat ka bajing kat ka jing la jung phi ma kat ka ba phi sngotanat bat ka ba phi la yu tenga ngapat ngentang ngan ip sakum no bangan nda phila yo password lan yo id de nda phila poi hakarum jongno nda phila start pade phila ban le kum to ya ke pi kala ya full lang perla tapi kala ya full kum to te phila ban play kum to te connect video nga suka ban batai itu perla kum patima amdei banga mut ban le kai banga mut ayu te suka ban batai tenda phila dep kunto bade phila ban pe youtube biang kwa ban kli ka hakano kom haka pate sa komen bat ma namarang ya kejing tip kejang ada nga kloi bet ban sam chipi la hakano de to sa tangkup to perlak tharai phila sngathu spangkane sa ai ka like kejong phi bat ka subscribe kejong phi bo ban thamai ma to ngan off ngan penput nya ke video hang ne to bye bye